Ka tamasa Amur Falcon kaba ar sngi ka la poi noh sha kaba kut ha ka 6 tarik Nohprah 2025, hapdeng ka jingpynbyrngia da ki nongput nongtem bad ki nongrwai bapher bapher na kylleng ka jaka kiba la wan ban pynshongshit ïa ki paidbah ha Umtngam, ka jaka kaba pynlong ïa katei ka tamasa. Ha katei ka sngi pynkut ïa ka tamasa, la wan ban sakhi lang da u Myntri ka jylla Bah Sanbor Shullai, uba dei peit ïa ka Arts and Culture kum u kongsan. Ha ka jingïadon lang u Bah Gabriel Wahlang, MLA ka Nongstoiñ, bad u MLA ka Mawhati Bah Charles Marngar, lem bad kiwei kiwei. Haba kren ha katei ka janmiet, na ka liang u Bah Sanbor Shullai, u la ai ka jingïaroh ïa ka kynhun kaba pynïaid ïa katei ka tamasa, ha kaba ki la pynlong ïa katei ka tamasa halor ka jingangnud jong ki ban kyntiew ïa ki kam jngohkai bad ki kam ïalehkai hapoh ka Mawhati constituency. Ha katei ka sngi pynkut, na ka liang ki nongpynïaid ïa katei ka tamasa, ki la sam ruh ïa ki khusnam da ka song pisa kaba 1 lak tyngka sha ka kynhun kaba long ka lahduh ha ka jingïakop Battle of Band, mat nalor kiwei kiwei ki khusnam ha ki jingïakop bapher bapher. Up, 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 worker, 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 ma. Everybody on the 6 feet, killing this is a matter with the rich boss, like you rapping on the street. I be going in MP race, I got some like we running on some PG place. Yo, really did nothing, but how though? 'Cause I ain't no fucking gangster, and they call me lame. Fuck, guess like I ain't built this shit. Running on a car dash like in the bus quick. Let me rap like a jello. When we shit on the yellow cover bus, I'm in the kitchen making pizza like I'm making a soda. Hold up, let me freestyle. Yeah, I had to work like a nigga had a sudden days. Reach to the top so they can see my face. This shit is suffocate, but I'ma work and I'ma grind till it be my days. Been in the rap straight, hooping, I be killing the game. I'm OG Kush when I been smoking, yeah. 'Cause the rap is so lame, and man, I ain't here for fame. I'm just a guy that love rap, and I bet that someday y'all will know my, yeah, we back on the fucking grind. Man, we be killing beats like we running and we ain't second fine grind. We always got that is a corona. Jab, jab, let me rapping on the beat. Dancing guy, y'all on the touch, Macarena. I be sitting on it, never had no party prison. I be fucking on the penicillin. We ain't never stop. We be gonna tell the world that until I hop a bit. Bop, bop, oh. We will never say, oh no, people know the shit. I'm another way and all I had to go. Yeah, and all I had to go. Check, check, check. Okay, one more time, man. Si jong nga, ym don shuh ba duna. Nga na wanrah skim, ym don jaka shuh, shano ban shna ïa ki skim? Shano ban pyndonkam ïa ki skim? Namar la dap lut, la biang lut. Naduh ka um bam um dih, phin ong ka koit ka khiah, phin ong ki surok, ki lynti syntien, la biang lut. Ki jaka ïalehkai, ki football, kine katai, namar ba nga don bad ka government. Nga sngewbha ai ka jingkhublei kyrpang ïa u Bah Charles Marngar bad i Bah Gabriel Wahlang, kiba peit jngai, kiba sngewthuh ba ki la wan ban ïatrei ryngkat ha kane ka government ka jong ngi ki MDA 2. Namar balei ki wan ban trei lang bad ngi? Namar ba ki ïeit ïa phi. Ki kwah ban wanrah bad ïa phi, ban rah ïa phi, ban rah ïa constituency ha ka liang kiba pher bapher, ha ki jingdonkam kiba man ka sngi ka jong nga ka jong phi, katba U Blei u dang buh ha kane ka pyrthei. Shuwa ba ngan pynkut noh, nga sngewbha kawei na kiba ngan sa take up personally bad i Bah Charles Marngar bad i Bah Gabriel Wahlang, ka special ngan sa request ïa u Chief Minister ban constitute lane ban thaw kawei ka special committee na ka bynta ka jong phi ban peit nyngkong ïa kane ka fish sanctuary Umiam River kaba ngi la wan jngoh, ïa kaba ngin sa move ban recommend na ka government bad ngin sa ïaleit lang sha Delhi bad baroh arngut kine ki MLA ha kaba i Bah Gabriel i dang pynkhreh mynta, MLA na Nongstoiñ, ïa ka Sngi Thiang Festival iba la pyni ïa nga mynne kaba la i thiang shisha, kaba i la pynkhreh, ïa kata ruh ngin sa leit bad ngin sa constitute ïa ka special committee ha kaba ngin sa ïakynduh ïa u Chief Minister ba ngin recommend bad ngin sa ïaleit lang ban ïalam, ban ïa request ïa u Chief Minister ban lead a delegation ban ïakynduh ïa u Prime Minister ba don burom jong ngi u Narendra Modi ji ba ngin ïoh ïa ki sanction kaba nyngkong. Fish Sanctuary Umiam River, ha kaba u MLA ngan ym pynjrong, kaba kan long ka tourist spot, kawei na ki tourist spot kiba khraw tam ha Ri Bhoi bad hapoh Meghalaya, kaba ngin sa take up. Kaba ar, kane ka shad Lakampang na ka Raid Nongtung kaba hapoh ka Khyrim Syiemship. Kine ki dei ki agenda kiba ngin sa rah ha khmat jong u Chief Minister. Kaba lai, ka traditional and cultural hall kaba la ong da i Bah Clement Sharad. Donkam bha. Kine ki dei ki hok ki jong phi. Ka sorkar Meghalaya MUA 2 hapoh ka jingïalam jong u Chief Minister ka dei ka jong phi. Ngi ki dei ki nongïalam. Kumba long i mei i pa, i leit trei shitom kylleng kylleng, i leit wad khaw, i leit wad ka jingbam, i wanrah na bynta ba i ïeit ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Ma nga, i Bah Charles, Bah Gabriel Wahlang, ngi long kum u kpa jong ki, ngin leit kylleng kylleng. Ngin leit kylleng kylleng ruh ban wad ïa u khaw na bynta ban pynbit pynbiang ïa phi ki khun ki kti ki jong. Once again, let's give a big round of applause for Sound Shine! Ka khusnam, on behalf of Magnificent Obsession. Te ngin ïa thap kti bajam, i Bah Bines ruh i dei iwei iba triem bha ban tem ban rwai.